Nakaliang present ka HYC riwar mingi circle uba lampang kong lam ulapan pau ka jing sokya men CM kasurak ka banapun usla shadauki ka balapan slam ban pentreno utay present ula talanjor yu MLA kani kathan ba prestun tensang da ka bakendo ba prestun layap ka jing etiblam ulai toru bahasya bon mi ban klana kila patai kubor la kwa banya kendui ba prestun re uba prestun ula ong ba syam ladan por satya ban kendui u shoshu ula banjor da ka ba ong bala daja ka aka ka bastiu kamtam mi pang bastam ni kintay arman yanu an keno uba lampang la berngam ru baladaw MLA kani kathan tak saminti nakaliang kaseng kam syam la shongkti kani ay ud balada omdan basnga u berngam balik khang talano ya ka upes trekam jang ka PWD punusla kawan nak kani ka si governmenta segada ka bede ibat ka jinglong jingman jo ka thain diwar ka jongi ka bede ibat ka surok te ngela se mo ki pai ba jong ka riwar pen usla ngala yo ina ka por kila don ki riu rangba awat kilong kimiru ki baong balik ke choice ka snapjar ka bide ba ka surok ai iba sibun ba ki jing kerpat sibun ba ki jing kentho ru nakaliang ki pai ba namar belai ba ka bide ba ka surok namar ki mat ka jing bat ka jing jemjar ki sibun ba ki jing ya jing ki ba ki kendu ka bide bat ka ni ka jinglong jo ka thai na ka daw jo ka surok nakaliang ke choice kamshem la shong klikti kamshem pasange kamshem la shimsting bat piki pat ba jong kariwar panusla ngi nakaliang ka seng ngi yaidon me yasinda jo pi wat mud ba ngi skapjar ngim khum skapjar nakaliang ka jonga kumu presiden ngala puni ba prestun ngwa kwa bania kendu bat u andrei wai daw shai daw akini kita yo kubila de bro ngala puni ngwa kwa bania kendu bat fisar nei wong don por o menta kata yo don por imat iba prestun im iskau tenat ba ban bagi briu kin kawang keti bagi briu kin kentho bagi briu kin kerana sosial media imat wat ka jing yatib lam ka bahajong uru kalayap no balai wai daw shai daw ru ba nakaliang ka jongi kum ka seng nakaliang jong ala puni makwa amne kendur wai daw shai daw ngi nakaliang ka seng ngimla sya e ka jing ai daw shai daw jong iba prestun haba ka ying ka jong I ka jot hato im seul ran briu kata ka bang kwa makliyo di Deputy Chief Minister kay haba ka rempeying ju ka jot wala de di Deputy Chief Minister balai usngap jar katne ki pai ba ki ma de ki jinge hato don khmat don skor don yoi don jabi perkhat ka jinge tiplem ba phaju kala yap no ka pen pau shai gedar ina ka sengim shimla sha jam yu bon le mon le kat ba mon ka ba kwa ba nin shu ngap be nin shu hun be ka do le am na ka le ka seng kanam ai lat yu ba pastu ni hap kren be da ka ba shai ba pila le ben plat ni ka ni ka than ja jong ngi kren be ka bat ngi ker pat i pi lamba ka ni ka lat pathai ku bor lamba jong pi ki social media ngi scam ba pastun indon ka jing lada indon kata ka jing ti lamba pang ngi kwa ba lamba ka ni ka kubor ka ba nga kren minta ka ba inchim kia man pen phano ya ka ni ka surok minta ki pai ba jong ka riwar penusla ki ba pang ki ba shitom ki ba pun ki ba armet lada jia ka ba susi ngin keno ayeno ngin keno ik surok Cibola dadon ki bapang shitom jur kumno kali kan la aban her kat kade ka jisniu ko so kumno kala aban droning ban late wood kumno ki ambulans lo da ki wan chine la dadon ki emergency ban lech ki jaka sumanam tak bapang ki ba armet ki basu khun kumno ki la ka ambulans kam la aban her ka choice ka kren back direct back la da deputy chief minister shimkia ka dai busrok kamantoy yu baka office jong ka PWD road jong ka PWD road hane po civil subdivision penusla kan don ngina kalian ka seng ngin nombu por hakano ka por le seng ngindang lada nah gide ki sngi kita yu ki benang la ngan thau kilat pen jagan du ba prestun bat lembak kan kelat patai ku boru ngaji bon sayui lada ya lada kam urlong halor kata kanorim kai choisi kalong laklo ya ban khang talano ya ka office jong ka PWD ka badon hane po penusla kamantoy ayu kan don lada klaim trekam lada kimpet yang mentai kan ka jing jong upai ba jong kariwar penusla iba prestun hakini kita ye boleh idang wan chene siapa penusla iyo ina kata iya na sunne iya na kendo na iba hadang hakini kita kan kita yo kadon ka program ne penusla ngayu social media iwan shubo mentas ka buram ka ijot jong ka thai riwar ka jongi ka maulunong ka de ka way na ka sinong ka la paunam omtam haka jelam mikhalaya ka jing omtang haka brinyu trip jongi
keling aga percaya latip ya ka mau lenong ki hap ban ya lembak kan ka surok am ka burom ka ijot jong ka jela ka jongi ka burom ka ijot jong ka thanji ka jing jot jong ka surok ka penusla ka de ka ta wat ya ka ri bat ka jaj bari ka sigi barok ka wai namar balai ki tourism ki wan ki hier ki lech mau lenong ki hier sidau ki hier sino wet kadai ka jaga ka balak kru blai kadai ka thanji ka tourism ka develop ba andai haba pet pa dia ka surok so melung la i kun swet la i bin yang ikum katanya lamat ke jinga adu kata-kata ngakwa ban ken ka basai ni tip sai bagan ka than ke jongi kadi ka than bo beli blokar khush adu kata-kata ki mar ki bahir sa Bangladesh kum ki exporter ki mau ki bo beli blokar khu ki hier ki driver truck ting ban ya ka site ke jongi ka site la jong kim la ki hab ban rong site lada ting hab ka truck kala lut ada kala kit ya kimau kala kia ting badia itu kasai ka sniu pak sok kala ban kela ting ika sniu no rong to ka pen keta yu pai ba ting kumbong no nang ne hier sidau ki da wan pai na dau ki kum ki kali ka mai mo ku ki alto ki gine ke libun ba ki kinjam maruti ki swift ki kum ta ter lada kin le trai ka bai ka mai bat ka bai sinaru lada ya ka simnai ka bai sinaru ka barem kan keta ai ka kali ka jongki kumnongin le akbide kan ni kumnongin ong la ong kan ni na leng kaseng wat mut bangin chong klikti kata ka de ka basai palada u deputy chief minister sim kia nang thau kelan anang ya persyang u ban keren men yo begidu lada or long aing wat ye ka ban khang talar ung khang tala lada or long halo kata kuning ka HYC reward mingi penusla kalong lokloi ban sim makam takido gino gilar klenti nakabenta ka jingpha jong pai ba jong kan ni ka thain ka jongi kai kalau ka ke basko si adu kata-kata ba ngila ayu minister nrei ka surok pat hadu kan ni ka long hadu kan ni ka jia ni kwa ya ka surok om tang ban repair om tang machu ngi om tang basu repair tang machu pendep nong ne ngan ora ka bai kertin tinggal sim ban su serdep de ban penpha wat ka hai kut ro na ka por la ong ya ka sarkar penpha ya ka surok ka khamong serdep masyu serdep teman tay ayu tak sipor lajon dawan kali yu lajon mata ki kelong kina ki samla pule ki bebek jing pule teng ki slam ban posh school lamba ka distiu je surong ladangin kren sibun bai ki jinga juga kata bela sin la kata ke surok ode bulum jong ka roi ka par kumul kala kata lut hi ya baro hi tangkata na kalian ka HVC kantang yawai kaya ong hi kaya ha hi kini ki kentin sepi ki pai da jong ka penusla warmi circle ba nginom syong klikti wala dang islam ru hendrai namang ikwa syuahi na kalian kaseng ban ya kren ninum kwa e bachumi hambi di hendrai imat iba prastun im ipor im aidau im lightport teng im basehi ban kren lembaga ni kalat ta kibor tetang katahi lada im simkia tengi na kalian kaseng nginom syong klikti ngin la ya ka badon kam kum kaseng kubleshibon kublesh jahan